Bentah kini ke video ke bentah kadai sepang kejingkan benya ngat uwe SAMLA ha kejing nama kejingkan beng bat kejingkan tho hapo ki comment section persya ya kejing lek niam jong ko we nai kejat niam ki bron hang ni hapo kejala kejungi kene kadai kejing ja ke bashisha habangi kren ha gede bat kini bentah la lese bandon ki boong bentoy ayu pat bandon kata ke artikel 19(1)(a ke boong freedom of speech and expression tang ban kan tho ha ki comment section ru omlong la sha pengat ha ki kan don an baper ba pentip ya ke jingshisha page basngap ya kini ke video hadu ka pukut ke jongka kumbang sat ong ki video na kini ka channel kimot tang nak banta ke jing toy jong kini ka channel henry ki babun hi ki de ki video ki aji kai bat aji shai shabaro ki ba page bat basngap ika kamtam ki to ki banta ki bakta ya ke baha kamet jongi kumtah kini kenti ke bamtaru ngawan rai kini ke video namar bangoi i kidang don shibun ki SAMLA ki long kemi long kapa ki bom patip sapang kini ke banta kas ngausen ai bantip banyo i yela ki prado ki prasnam tang namar ke jing bom tip kin sungat ai ha ki jing saja namar ka ain kam pediang ya ki kentin ki boong bangam tip ya ki kendon nane ki ain hadin badap banle ya ta kakam nangta kamut tang nama bingila le ya kino ki kam da ke jing bom tip ka ain kan map no i Henry M sisin bingila le palat ya ki ain ni kendon ki balabu baro ngin ngat lang kunju omdon bakrau bateri omdon duspa omdon badu ka ain kalong kanju kala jai sisin hadin bawe na ki youtuber ula upload ya ki video hapo ke channel ke jungu ka bidai bat ke jing le niam le rukom jong kan niam ke jinget ke jungki we na ginong pe ya ke te ke video la le se banlong ha kejing shit bat kejing bom tip ya ki an kendon mula ben mula kan tho hapo comment section persya ya kete kejing le niam utai try jong channel hadin bol i ya kata kejing kan tho mula don kejing sngo bat kejing kata namar kentin kilong ki persya ya kata kejing ngai juki shushu kete kejing tho om tang baga kata ya kejing sngo jong u henry kala kata ru ya kejing sngo jong ki babon balang ki badai napo kete kaniam ban margum ta utai try jong kete ke channel ora report ya kete ke jingja sha kinong yalam bat kinong penyat nyam makiru hadin bagila pet kilap ba kete ke jingtho kala kata bat ka pen thop bria sha ya ke jingsngau bat kata ke jingit nyam ke jongki kumta klem na penslam kila lej ban mudui dak ijahar persya yaute ubreu hapo ke police station ki puldru kat kum ge rules bat ki procedure kila register case ya kete ke jingja hapo ke section arkandaisan IPC injuring or defiling place of worship with intent to insult the religion of any class kabumut uno upapenjat penpra lane ubakren beng daga bertemu ban penmong ban penjat burom ye kino ki jakam nai malai lane kino ki tiar ki bala dunyau kentang na kino ki kanhun har jing nyam chongki ya kabukum te ki jingle kat kum kene ka section on penstom daga basha set along asnam lane sha dan kuna ne haga ju kapo kila ban sha set along rengkat ka kuna lada pikwa bantip khamne halo kete ke banta pule yak IPC nadu ka section arkandaisan hadu ka section arkandai pra banta pat ngin pet ka e ke jingmut jong kene ke video ka jingmut jong kene ke video hi kalong banengkong panwonra yak jingtip sabaro ki SAMLA ki riurang ba kilong kmi kilong kapa halo kete ki ain kendon ki bidai bat kenyam ga jingai kumju de bantip yak ki adong bat ki jingpen system ki bedon haka kidon shibun ba ki briu ki bom patip kino ki benta balong ban kren pat kino ki benta bumlong ban kren la kadai ha social media lane shabar nang social media kamut tang namar bakadon ketika artikel 19(1)(a kabong freedom of speech and expression ilala ban kren ban penparut ya baro kat kabadon hapo ujungi Henry M langin pej ha ketika jui ke artikel ha ke close to ke kedau shai bagi don ki benta ki bangim la ban kren kita gilong kebankong interest of sovereignty and integrity of India. Kene kedai sepang kabor bat kejing long light luit kari basensyar yela kari klem da shanya nesya ya kibor di banapo ne nabar jong kari ban muslia hagdei bat kasensyar kadar hapo la kari kumta ka freedom of speech and expression kamla benterkam halo kedai benta kaba kedai ka security of states ngimla ban kren ne yathu sepang kejing scam bat kejing sngan jong kari ne kejela kejungi nuksa kum ki jakashna ne bu ya kitiarthma ne ki jakatrikam jong ki spy ki payada ya kari dalele ngimla ban kren la ne thatmadan ha ki news ne ki media sepang jong ki
khublei friendly relations with foreign states. Kini pat gede shapang ke jingkren bat jingle ke bakta bat belong persya ya kata ke jingare perlok jonggeri bat ke wepat kiri. Kebasau public order. Kini gede shapang ke jing pentrikam ya ki ain bat kilo order hakino kino di benta. Nuksa kadon ke jing huri hora apa deng atli ki kanhun. Na kalian kasoka jela bantek lakam ya kata ke jing huri hora. Kabu ya kalau an order. Lada hakim kum kita ki benta. Om don ki balak ban kren neban tukla neban pak weng ya kalau an order. Nak te ki benta. Kebasan decency or morality. Kini ki benta kalong bayar bah Henry Lingkot. Kadai shapang ke jingkren ne jingle ke bakta bat penihado ya ka hok jong uno briu apok ki blang salang. Nuksa ku bikin tian seniu la kalong da ka bakren ne tho ne draw bagi dur haki kot ne ki poster ne haransan jong ke social media ki bakta abat ki belong persya ya ka hok lang briu man briu keban briu contempt of court la ne kata ke jing bom ko ngu bat ke jing bom burom ya ki an kendon balam mana la ne balapan mi da ka court ne da ki nang tre jong ka ai keban yo incitement to an offense kenepat ke dei shapang ke jing kren ki bapan slur ne yalam ya ki we ban le ne ban thau ya ki kam snu la ban ong kum ke jing kren pensit ya ki pai ba ban thau ya ki kam pentrim hapo ane shabar jong ke jela tangta ke jing mut ke bar jong ke ne ke video kolong banom don kata ke jing shun ke jing sngew ya perniam hapo ke emlang salang po ki snong ki thau kum pangitip bak India ke dei ka secular country hakaba omdon kata ke national religion ane ke niam ba baro ngi hab ban but Henry la sha lai lut ya kino ki ken hun ban seng ya kan nyam ne ban maneblei hala ke jong kan nyam bat ke jinget kat ke ba kimon na ke ba burom ru de ya kan nyam ke jinget jong ki we pat khublei bandon kata ke jing yamap iwe ya iwe pat paro ngisung thu ya kane ba ke jing imbriu bunsin inshat tam inshat duna lemda don kata ke jing yamap bat ke jing ngisung thu kliang dalale kana munra ya kata ke jing bah sengau tenat hawidei bat ke jingja na kaliang jong kinang ilam jong ke nyam hadin ke jing penmap no te usamla ke laweng no ya ke ija kane ke de ke jing kai bat ke jing sneng babha ka bangi dei ban put bat ban le ru ika bakat bang idang la ban penbe ne ban map ke dei yengi ban penbe ban isuk bat ban lai na kata ke jing shun ke jing isi para bru haperkat ada para bru min la ban ye ban map kumno ngi la ban ong ban ye yo blei u bangim la ban yo kamlong ke basniu lane ke babakla ban mudui ijahar hagi bukum kite ki jinja labu khnang ye ki anji kendon om ban sniu Henry ban penbha ban yada na ki kam sniu ki kam thala hagino gino ki benta na ka bale kumte kan ya rap bat kan yada na ki riu sniu ki riu shatnyam ne ki riu shim kabu ki batmo ban penjot ban pentok bria ya kan yam ku jinget jonga jupi lengba kan ki video ngakhot bat ngakanto lang ya baro ki bapej bat ki basngap ika Ludangi kuha ban light na gijing de ran gijing jak burom bat gijing jak pensitom hagi bol jungkaan tungin kia na kabakren ningen tok klumar hagi no gino gi benta ladang yim sngau dei ladang yim sngau ya hap ya katakan yam ne gijing nget nai pen ya soalang bat ki habang yis sngau ya dei ladang yis sngau ya hap yim dei ban pen kesan na ne ban ken tok ben ye ki wepat dei tang kata gijing sngau thu bat gijing ya burom mar kliang kabalak pat ban tei ban pen baha ya gijing long jingman gijing dei jungi para briu hang ne hasla pertei Shibun yang sengit dapat aku ke video.